saya simpat kami usuk kemen ni baro kiba kerjaan bat kiba persyak bahai kini ke YouTube channel jengah ti mentah ke jing puli kadi na kasam ni kalau nong besis pra maka dia bangal ada pelat sementangan puli na ka kitab jung sirak na kalau nong ke ba Al-Quran kata kot ke benongkong hadu ke ba Al-Funyo ti kajing jai pedek ba kajing bi ti mentah syua bangan puli ya ka kitab na ka kitab jung sirang ti ngwa ban ajing mut jipi baro namar hakini ke juk mentah bat ha ka kajing le kajing kam jungi bat ha ki bor sencar jung kini perthai ngan ong ipi ba kum ya ki project perkong lojong project pendri lojong ngasu ajing mut pa phimde ban don kata kajing sungo phla mo ban cha elam bakla ban ong dekar lani ban ong kar Hindu lani ban ong kar Muslim lani ban ong kino kentin sin rungok kani kamlong ke babah namar meni dan yue ilong pa mo ru teman ru rong ba ong yinga ba dan uwe kar didut mo bo ong jai Shri Ram ong ti imjubab i ti ngang su ajing mot yong ba man kabawan aidut uang be Jai Shri Ram ti kata ka kantin kabau uang ngitingim tim hendrai kamdon ke jing sngo pher na sngo phla namar ba ngan ong ipi halor ka Bible halor ka Quran bat halor ka Gita ki Muslim ki hikai bandon yala kita kinong but ani ban he pa ki pareng ki hikai bandon ni kitong but bat kejing he pa ki Hindu ki don bandon ni kita kinong but bat kejing he pa Hindu kamut kimde badon tang ne India ki don ru sabar jung India bat ki kiri ki Muslim amde ba ki don tang ha ari Pakistan lani Afghanistan lani ki baro ko ke pertai Kristan amde ba ki don tang hang ni jaka lani tang hapo ari pareng ki don keleng ke pertai ti menta ladang ikwa ban long borobor kita ki brio ki bayai perkhan lani ki bayai mudur lani ki bangam jelio lani ki brio bos ngotho kan ong yepi wadbot taneng ya ke jing hikai jong handai sngap ngotho halakan rim lojong bat ke ka ba ngilong ngiman bat ke ka ba ngiwan namar kamdon ke jing sngoper snopla hangni hajakaru hakani ka bangi ngi im ngiki ngiksar ngiyo bam yo di kadi ka bah ka bentahi ka ba uble terkendat ula ai kerpang na ka bentah kami kita benri handai ngimde ban nyoben yala ka kami yala ka tanrai ka bangi ngiwan ngade ukun Kristan handai ladang ngade makna Kristan ngklem yu ipa ya ka ka ba kita ki Kristan ki keren ani ki ki kam baye ka ya ka ba ka Bible ka hikai khandiat ru ngim simlali handai ngi bisar pat yikiwe tidai na takadaw ngan ong ipi kum hakajing perkhan ka jonga chimet hi ngasngeu ba ngin kran ben kran kho ane kran sniu yano yakiwe pat ke jing reu kam jung namar ke jing bakla ka dei na la de hi ka dei na kinong yalam ju ke ben reu jungi hi balei ba nga ong ye kata namar ba ngamla pat ban keno yaki departemen jungi baki bakla lani ngamla ban keno pat ikinong yalam ki bahaswa jungi baki bakla namar kadon kada bali kadon kada ngan ong ipi namar baki nong yalam jungi baro nadu menswa kini ba i yala ka jatri lajong kili ki kam ki sngotu baki nang ripat bat hadu menta ka jing yuroj ka hok long tra jungi ka kanrei ba handrei ki badon hangni omdei ba persensyar ubri benabar yengi de ki bri jungi hi persensyar yengi balik ki le kum tapat yengi ubri jungi hi ude ubri jungi hi ubar sensyar ki bri jungi hi ngijet ya ubri jungi hi ban long sensyar tang ba ki yuroj pat ka hok long tra jungi balik ka jakum ta ngimla ban mudur ti ngan ong ipi
tangkawehi ngasikwaan pasat jengmut habang inang rit pa ngimla pan keren pat kum kiwe pat kijat bendri bahe pa nalor bangi mia teli nalor bangi mia stu jengmut kabha bangi suhun bet handrai ngimde ban klet ya ka e ka ba ublei trekan rat hi ula ai ka baha ka benta yangi ladangi as ngothu tungin as ngothu no ladangi nang kwa ban yelam bakla yela kibri ula jong ru tonang yelam bakla ngan ong ipi ukan rat na jirong not pian ublei trekan rat ukpa jungi barok khoj jong kijat ban riwa perthei barok utip kham bahai ya kata na marada phi kum ki kristan lada phi kwa banwa lane bantip ya kajing sisa balingin sngo phla lada ong jai Shri Ram lane Allah akbar lane Jesus is the son of the God lane Jisu ngi ong ulong utrai mu kan pher ayu Henry kawai kabangi ngedi ban ngam jelio ha ngedi ban sngo thu kai ka kamram kum kristan ban kai kanongrim bangi long kristan omdei bangi ngin buat ngin ngap tang ya kaba lacha hikai yangi haga gospel handrai klem da puli ya ka jutang barim ti kamut kalong yangi lada hikai be tang ya ka jutang pathamai kalong yangi ba kita kinong hikai jongi ki ai be direct yangi ya ka kerdan matrik nginang dei ki khna sposnam handrai ki ai be direct yangi yang kerdan matrik hatu ukhna sposnam ula ban yo ya kerdan matrik kumbaja ka imlang salang kujungi klem da pulie ya kanusri lani abikedi direct be kerdan matrik hatu kala panlong hatu lada ngi long kibri basngu sapulia bahana kitab onaga gospel jong Matius mo kajing hiar pateng jong traji sukris ukun Abraham ukun David mo ti menta lada ngim syam lalong kibriu kibapulia lani naladi lani bancu ngap na kinong yelam jungi hatu donmo ubala ban ong yeladi ba ngalong ubahok keli ya upadar lane keli o pastor yaki hato pide ni ambri bahok keli yaki lada pi snguram mi kejingkran jonga keli hinala dia namar balei ngadei ukun kristan handrei ngaklem syania ha upadar lane ho pastor ngasyania ha ublei handrei ngam syam lakran ben yakiru handrei ngaong yapi bayaka ba fimtip amdei bapin comments lapla iki bro kali na utu nu hikai jong phi ke hato philong ne em ubahok kali naki lada phi pisngo persya e ka youtube channel jonga kali na upadar ne pastor lani ki ramba balang ne teman pesan lani naki babu ketikis kali na kitu hato phi de ne em bru bahok kali yaki pila ban persya nga handrei ngam simla persya ino handrei yakitu ki comment sangni namar bangatip scam namar bangang puli ga jutang barim te phi persya bat phi comment siki ki euru sngothik kumba ngadei wei uba phi ken podor phi ken tador handrei ngamdon gijing sngoper handrei ngan ongi phi tangkawe kali na kitu kinong hikai jong phi namar ba phi persya pimpulie pisus ngap bapulie mau hatu ula ong ne em ye pi bato pulie nala dia bato perkhat nala dia namar omdan mono ru bala ban kit ye ki pop jongno nga kren ye la dia nga ye sa tang ye la dia nga skothu tang la dia ka e ka banga ngale nga skothu hinala dia ya ka e ka banga ngala bakla ngam le shu bat ngapan mat ublei terkenrat bat ngam kwa syu bangandang ya ekaju sikaju pelenti ti balei bahang ni kimi ki jing huri hura bat ki jing kenrum kenram namar ba ngisngeu yela dia bangilong ki basta bat ki batip lut lani ki ba syampang lani thik ladang asngap ya ka jing kren jongki sngo thik kumba ki dei ki blei
Handai ngan ong yipi iwe pe iwe. Ya ka eke jing kela. Wat kemik lenti ba manu ban pen kelai pi. Wat ong manu ban yalam ye pi le ne ban pen kelai ke jelajong pi la di UMLA ne MDC ne urang ba balang ne upadar ne upastor ne sang balang la ne rang ba snong ka jing kela kan de na ladi. Lada baro sikata pitau huri hura haka jelajong ni na kabenta kari sikari na kabenta kajat benriu sikajat benriu Henry tang slash dang ke election pia kebum la kasentur bat piklet bat tab miawi kita baru khot kiba lale lakam long tang ndala dep ke election kemut saya ki satawuri ura bat sakran ijri ijat benriu tang ndala dep ke election Shua ka election balai pim ong ya kita kinong yalam jong pi ki MLA ki MDC lani ya kita ki brio ki bakwa bani kun kam MLA MDC balai pim ekran ni kata problem kenang ba pinyo asngau na karmiang sentur jong ki na uthli jong ki bak Ukraine jadi ijat benrio hakan no karukom bat ka kamram jong uba ude ban le na ka bantaka ijat benrio balai pim ekran ni kata Henry barok hot ngan ong ipi ki day tang ki kam penbit brio bat ki kam ban yalam bakla ban yo mento yaladihi ban yo mento yaladihi balai ngakran persya kata ngan ong klem jing tieng klem jing riet klem don hiru kano ka jing artatien namar baka day bet kumtahi pi kipat jong kejat benriu jungi babun hi ngayu i wat lada phim sngoth ya ketin nongwei ketin pareng lani ketin hindi Henry pi aktik kumba pi sngoth namar pi le ran yo ba ong ba syak kando ipi kibi ba phim sngoth ketin pareng ba phim sngoth ketin hindi Henry pi ak dakren dan ba ak le ba sngoth Henry lada phim sngoth ong bei bangam sngoth lada phim tip ong bei bangam tip te balai bin pinchu aksta Henry mentala da kita ki bastat hatu kilala ban percaya pi ki bom tip pi ki nong kendong pi ki ba em sha nong kendong pi ba em be katre kata nalor katre sitom nalor karep karyang nalor ke jing tre sitom jong pi hatu pi layo el ka jong ka hong kai ka ba laja baro hatu ki pan mala ikmat jong pi hatu kin thit ya ka jabing jong pi tang san spa 1000 pi layo ngobha pi layo ngob tenan hatu pi mudur pat ya kajing kela ndala syak thiet ka kli jong pi kalong renyang jong pi kemut pi sakwa jing kela wei uba pelut pisa klem jing mentoy bat ue uban le ban kam klem jing mentoy wei uban trei klem bai nong pat Henry babun hi kemeli ki MDC ju ki thiet da ka pisa ya kalong renyang sisen bala thiet la thiet ngla ban pendon kam ha kanong nong rukom bro ade kan thei la de kan nuti ka kusbiru sisen ba ubnu nu bri ula dap thiet ulan penon kameka kamla ban ong be ba ule kumta la da ubliem hadien ru la da ka bliem hadien ru ya ta ubri bole kumta haba la thiet ka pisah la thiet ka pisah ti wat e kalong renyang wat ak porte boru sisen bala dap thiet wat ang la ni wat yaki wat yalam bakla kam don jingmut sisen bala thiet la thiet Hatiat kador te kano ru kamar kamata haba pitiet ta kapisa dar piyo ikbasnio pidon ka hok ban komple te kumju ya MLA kumju MDC sisen beratiet da kador wat hala wat ang ngara de tiet te na pelut na pelale jong te badai nak takadaw ladakat ba nginang biej haki te tangkap lia baca tiet nai thau jing klumar ndon jing mot waju kwa jing kelar nai alam bakla nai hikai baklar walda daki po hajar pi ni komen senga uni la komen kumta pila komen ba le raj hane pini pada kumno pila bane penrem yenga habangang kelmala kumamala mapi kitu ki ba persya ikan gitu channel jonga ngaklemala ate badeng dok tedong klemala kuma komen sama pi hang tu ngaklemala ranga ngayui jingle ki MLA ki MDC hang ne ngayui ki jingle sang balang ne ngayui ngaklemala pinle ayu badena kata kataw ngan ong ye pi
iwe ki bapej bat ki pekerjaan maka YouTube channel jonga kadai tang ka jing jai tu bantrei ban kata bat ban yo ka mai suk dei nak ta kadau phi ki batri si tom de phi do ela ka jong ka ho namar ba phi bi phi sya pen bi tang ai klim mat bakat du shua ban ai ya tu ubut jong phi tu kum to na pi kum to am phi bi ai tu klim mat namar phi bi ye phi ye tu tang kaplia ti Henry ngan ongi phi e badang namla ron pun bi mano ngade ubi kumba phi keno taman mdon bala ron mano penjelam bakla mdon mano bala penjelam bakla ngam ju kwa hiru bani kersumlang lani tang bani bun pa hanya bangan yak ya hala ya kerkat yang tu kum ki ksau bawiar klem daj kamdon jingbon kabha bang syong marwe kabha bang long marwe ngam siam ladu jengkermen namarba ngangit tang ya uble ngai klem ui bah ka jingle ke jengkam ka ni jela bakile ke badai klem ui re dadai bakile ke badai nadu menolak kala nang mani mestep ngan ongi pi habang ngang ui we khana udon we upanjabi bosan yut uang hang thi harum don we khuna badi di drugs haja ka jung pi ndang alik pen ngalap untuk khana ala ka kalat la usirin untuk narinjak bat tip uthap ayu tip hat kosop kondom athap mtu ngakeli o thap ya to drugs ong methet kan noi tu ong thet san spa me mulle di yu kum tu uang ba ngali ekani nama ong mak ba ngala bakla wa khni yam ha ting ong bale medi yu ni uang ba kasuk thar kamet ngong menchua por ba mempadi ya uni te kamut kamsuk kam thar em kamet uang uang ngala bakla ken bang lang kum ngop tie metre yu uang atre misteri te kamut mil bla misteri haba methet san spa yu tu si sendi te kamut na men yu pisa pat bai bla misteri kat no uklam la penjuba ngong medi ekni ka jaka lada me ku adi balim medi hayeng beni khmat ka kemi khmat ki hen parajong me uang map no ba ngong bret tre ban bret tiu la thiet da kador kandon jengmut ayu yang apan bangan keni lane kandon jengmut ayu yang apan bangan le jubor ya namar ba umman ban bret ula thiet da kapisa Henry yaki dilar ki pahe yaki tu ki nong di ki supplier ki bahe ngimla ban kem ya utu nong di wasya pen ngop lane usya pen jot ban pen jot ya ki long yeng long sam jungi badi ki imlang salang jungi Henry amdan bayu i bat bamatla ngi iben ban man ba udi drugs ba udi kiat ya ki wan store ngam ki bun ki briu ki ba perkhat bangang ngi iben yu nong di ki keno e nga bangang di ho ngadi ngam ju pen ipat te Henry mdei bangi iben pat ikitu ki badi ru Henry ngai sin e pat namar ba jot ke imlang salang jot ki yeng ki sem kat baba bun pede halayeng la sem ru si sin batang bakeno ki pranong song snong e ba udi drugs ba udi kiat kita ki bahayeng hasem jung gitaru ki kur ki jat bar khoj hane ki suya tap mala no bat ki su iben no ba ki sngutu hana bamla ban pen kala hatu emlak ban pen kala leni ngi kwa bet ban batang sura di kakiat umat yap mat yadem kata ka de jingit ke badan hangi lada ula ale bakla kamut nice nang nai kraw syur umat yap mat yadem kade kata ka jinglong pleng kade kane pleng ka jing bha ha ka imlang salang jungi ka jing bha ha ka jing yalam bat ka jing hikai ka jungi ka jing bha ha kata ka jing im kristan ka jungi pleng dei kani kabala penmatla iki khmat jungi kamut ban krani ka jing sisa ban hikai lani ban penalty ka jing bha ngi ong bet phangimla ngin pen bha tangyel de simet ngim tepet de ba lada bun kinong di drugs lani bun kinong di kiat lani bun ki bahasa elam bakla ki bala sya penjot
ya ki kun lani ya ki dukot kalong yong sem jungi kakta pat ya ka yeng sem ka jungi handre ngim sem la perkat ya kata hatu ladangang ong kan biang tang ki kun jonga hatu na kiwe ki long yeng pat kem ya tang ko shu bar kalong yeng long sem jonga hatau ong bet tang ta kamot lada ki kun jonga kilan ki kun jong i pramarjan jonga kingop te kamot ngan i benno i pramarjan hatu kamde karukom yang abangan pen ilenti lene abangan ngan ajeng mut lem yiki bangan hikai yiki kamut sukhen dep be kadi kani batap mala syai kita ki society ban pen bahai ki melang salang syai kita ki counseling center ki bangi keren bangi joy keren borobor balabu daga government balei ki kena ki kun cendrang kabri hunyu trap ki thia nala balei kita ki kur ki jaj ki badon hangni hatu kitu ki bathia nala kim dei badon la ka jong ka kur ka jaj kim dei kita ki kun jong ka balang kristan jong kanu ka balang kristan hatu kim dei kino ki dokot jong kanu kolong yeng jong ka jaj ban riu jongi hatu tamala kata balai tang bangang keren ya kani pia persya yang handrei pim sumla sngotu habangang keren deki parsi ba pinya sngotu handrei pim simla sngotu namar ba pi pan ksan ni ktin nongwei ba pila yanang start ba pinang ban keren pareng ba pila nang start ban keren pareng handrei ke jing itip lem pim don chu bat pim don hiru kata ka jingmut ban pan baha yala ka jat ban riu le jong yala karampe le jong yala ka imlang salang le jong kadai tang na kebentaban mentoy yala de simet hatu tang bala dikiat kemut mla ban kela la da sngotu ban keren wat unong di drok sngotu ban keren nganong ipi wat unong di kiat sngotu ban keren kamut kae kata ka jing bahajungi kabang nging don hangni kita ki society badon hangni balai bangim la ban keren ya kitu ha lada ukhna di drok suan klopla hangni da ngaring video pi ongi nga bathat kat ba ki baca klopla hangni ki wan hangni hayo ka epat ke jing perkat ka ba kitu kinong sak ki baca klopla ki yam ki sngosi hatu ki baca klopla baru khot ki de ki baru spa hatu kitu baca klopla baru khot ki de na ka jat pen riu jongi mano bala ban juba hatu lada unong klopla usakem ulat silat umlong be an bantu bat yanga unong ring video kalong be an bangan ring sto te de na kata kada ngan ongi phi baro khoj ha ubriu batrei tang ubriu batrei hi usngong thu bat ha uba usia uthar tang uta uba usia uthar usngong thu hanre unong pong unpong be kat bayo namar bali kamdei kajong kado kamdei la kajong kado unpong be namar kado jong uwe jong utau ba sya thar henrei ngan ongi pi tat nda utau sya uladep ngam hau tau nong pong ru hang ta un sos ngotho un ongi nga pong me ndang la pong ong pang me pang li yu por ba pong ma me nga ngam pang da pong mangaya me pang li yu li ngaru ngan so ong kumta te de na ta kadaw ngi de ban ngotho ngi de ban perkhan namar ngi don leki mati matjat la jong ban kamai ban trei sitom dalaka chong kamati matjat ban jaw se kasar ban bab ban yo la kabam kadi kumbala bha la ban tado ble terkenda henrei wat sya elam bakla haki ekin kinya ki jutang ki baklem nong rim bat ki bom so thiet hai ru henrei kan ong yipi mata syo bangan pulina ka kitab yung sirang na kal nong ka ba arku ar kadukot banangkong du arpunyo tongin pensong rim tongin perkat tongin puson hinaladi balai ba ngahap ani kai ya ke imlang salang wal ada bun kinong ben nong keno handrei kamdei banga persya kamdei banga isi kamdei hiru banga shu yala ka jat ka khong lajo handrei namar balai ngayo bam nang ta ngai im yesa hang ta bat ngamla hiru klem dakren kat banga kot la ibor kat hala ijing sngotu jonga ban sambanta hala ijing sngotu bat hala ijing perkat kat
kajing ai ngobha jung beli terkendat Henry uba priang tu ayun priang persya ai unang persya Henry ngamla ban syukubum habang ayui baka imlang salang kajot kepra ti Henry tong ni skap no naka ni kajing puli naka kitab yung sirak naka lenong kaba ar pu ar kajing jai pede bar kajing bi ya uriu jai pede la ban yenu jor bat umau jobo uriu jai pede akamot uriu jai to mo uriu jai to uriu saliatre bar thaj ban tre ban kata ya uriu jai pede la ban yenu jor bat uriu bat umau jobo bat baro kiken si ya kajing pojat jung u ya uriu jai to la ban yenu jor bat kathup subo sebo et masi ni et brio ni et ksau kum ta terter uno ubakum tam ya ka ukenter ya la kakti de dala kum kta i et ti kemut hap kenter emile kti ya kti la jong ya uriu jai to la ban yenu jor bat kathup subo uno ubakum kta ya ka ukenter ya la kakti kajing ja buram kajing penja buram ya la ukpa bat don ukun tam sneng kajing penja buram yela ukpa ban don ukun tam sneng lada uyo kakun kan thei pan kajing du ka bakrau kani harum mo kajing penja buram yela ya ukpa ban don ukun tam sneng kamut ukun saila ukun bomju ko ngu yela ukpa mo ban lada uyo kakun kan thei pan kajing du ka bakrau namar ka kun kan thei ka sai lam bakla la ni ka kan thei le ka ba ngop lut aki e bar khoj mo ti hang ni ka long be banyo kun kan thei le ka ba khama su bani kun tam sneng ro mo ka kun kan thei ka ba tip sngi tip nong ka long ka spa ya utanga jong ka kun kan thei ka ba ko ngu ela ukpa em ti ndayo yo utanga ro ka ko ngu hi hande ka kun kan thei ka ba tam sneng ila ukpa na yoy utengaro kan long hi kota ti hang ni Henry ka khamat klemran ka kun kan thei ka batip ski tip nong kalong kaspa ya utenga jongka Henry ka ba klemran ka pen khuslai ya la ukpa ka kun kan thei ka ba sarong kret kan pen le ran bat pa bat tengah ka kun kan thei ka ba sarong kret kan pen le ran bat pa bat tengah bat baro arngut kin isi ya ka long ki kumbalong hakani ke jela jungi mdan syuk mano ban ya kran nak benta jong ki kan thei ni dade ukpa ukunyi unmen para mdan syuk bai kran kamut lalai lan be ki ya yang to temano ban isin e ki ut ki yam ha ki yo ki hat andrei hang ni kamut ka dei ke ka bangim la mudur ti Henry ka ba klem ran kan pen khuslai yala ukpa ka kun kan thei ka ba sarong kret kan pen le ran bat kpa bat tengah bat baro ar kin isi ya ka kamut bat kpa bat tengah kin isi ya ka ban mai brio ha kapur bom dei kalong kum ka jingruai ngobha habalit on tep ban mai brio kamut shu kroi brio shu tem brio shu yu ha kapur bom dei mo ti kamut kalong kum ka jingruai ngobha habalit on tep khadu mo ruai ngobha kam tu Henry ka jing sempat bar ka jing sneng kilong ka jing stan ha kanu kapur jar ubahikai ya ubiet ulong kum utu ubata pendaj ya ki terwing lani uba kersiu ya uba layo thia jelang jar uba yathu khana ha ubien uyathu ha ubri uba kongu samthia don teng haying mani mo itu khana padar ne pastor ne ramba balang ne terter dan pat boleh jeso po yung mani syuk samthia mo long kum tu ti long thik kum itu khana ya ubi itu khana ya ubi long thik kum itu khana ru ya kitu gibrio ki balej haying mani boleh syuk samthia jaka ban ngap ketin ublei kamut kim ngap re hapur bayatu khana kum no ban yu jingmut kim ngap re dalet sayang si kelibi si tu khana khalo bang lawan jing yaseng Henry mtep myo sngo sngo tu jadi nak takadau sngo song shet bit tang bala long kristan sngo song shet bit tang bang ngilong prabalang prabanget Henry dan jing tep ti kilong kumta
kilong kajing start Henry kajing sempat pa kajing seneng kilong kajing start kanu kapur jar ubah hikai ubi ulong kum utu ubata pendat ya kiterwing leni ubah kersiu ya ubah layu thia jelang jar ubah itu khana ubi uya thu ubri ubah kongu samthia haba lakut unong ka Asia kamut ndalakan dit nabayu thia nda lada kibriu ki keren lani ki kanal ni ki ya rekhi mo un sekali ka Asia na mariel dia uyo thia umtip ye to yam na kabanta ubalayam to yam na kabanta ubalayam namar umdon jing saishu habyam mo banta ki balayam namar umdon jing saishu yamru na kabanta ubi namar umdon jing sngotu kadai jing syamo yamru na kabenta jing ubi namar umdon jing sngotu na kabenta ubalayam wat dayam sngosi handrei nga ngayam na kabenta jong kibriu lajong katu bangayam sisien ngayam na kabenta kibriu lajong namar ulayo thia naba na kabenta ubalayam wat dayam sngosi namar ulayo thia handrei ka jing jong ubi ka kham sngosi ban ya ka jing yam ka jing yam na ka banta ki bayam ka ne news ngi handrei na ka banta ubi ne uriu baman ka ne baro si jing wat ya bun ktien bat uriu bi wat ya jan bat uriu klem kli toda sumar yela dia na yo pi jinjar ba phin bet tingit anda ulakan ther yela dia na pi tokiar na bat phin suk mansiem bat phin king kli da ka jing lamir jong ka ka bakham khia ban ya ka sisa ka ka bakham khia ban ya ka sisa bat ka ka kerteng jongka lada dei bi dan kham sting bankit ya usiap kamlu silangkot unar ban ya ubi tasam dan hamsting bankit ya usiap kamlu bat silangkot unar ban ya ubi tasam ya udieng saudong bala pendat bha kayeng ujumai omla kherwat penpra kumtaru ka jingmut ka baskem habala pensong nia bha kan seir ka kalimat ka bae kadi kata kumtaru ka jingmut ka baskem habala pensong nia bha kan seir haba ka kalimat ka bae ka jingmut bala pensong nia da ka jing perkhan kaya seriem ya ka sorki pen itenat ka kanro ka bajeli ki jingkir ki jaka ki bakenjang kin syan ka leer kumtaru ka do nun ka ba khauput jong ubi ubating yala dia kan syan kano ka jing siir turi yala kilok ndi bo kumbalong hakani ka imlang salang jong imo kamut kilok kamut long kidi tengah lani kalok lani kadi tengah handrei ka tengah hi ulok tu di ulok hi kalok te kamut kadi kalok hi kalok kamut kadi kepralok lani ulok udi upralok ti handrei hangni la tho tori yala kilok bari kantheni senrang kamut kita ki paralok jong pi omdei ka tengah lani utengah mo omdei kumta ubriu uba tendung yala ka khmat upenmi umat bat uba tendung yala ka donut penmi syabar ya kejing sengeu jongka kumbalong mangamo penmi iki bro uta uba kawang mau ya kisim upenting yaki uta pat de uba ben ya ulong penpra ya kejing ya de lok de jor wat lada pirasei ya la ka wat lam persya ya ulong wat du jingkermen namar dangla ban pen ya de lok biang lada piang yala kesentur persya ulong to wat khuslai dangla ban yesuk handrei haba keren ben le keret that rong ne syok lendet
hakum kini ki eki uno ulok un phet yap to ai ba uparamarjan jong phi un shania ye phi haba ukardu kumta ma phindup ya kemen bat u haba uman bha hangni dasngo thu bha mo to ai ba uparamarjan jong phi un shania ye phi haba ukardu namar ya ka eki bor khoj ka kamram jong phi ba phi de ban le nak banta uparamarjan jong phi haba ukardu phi de ban tep la ka jong kamram kumta ba phindup ya kemen bat u haba uman bha unda uta paramarjan jong phi haba phi philale kanu bhana mata jong u unda ula man bha lani ula ruspa lani ula unyai kan ma pat epi kata kadei hi ka akor para brio bangi ngidi banle to yashan ya u haba usem sipa kini kidi ki ba ngidon kam ke imlang salang jungi khnang ba phindup yo banta lem anda uyo pateng shua ban klang kading napa jua mi ketedam kumtaru kajing mi snam kabut ya kajing benbrio shua ban klang kading napa jua mi ketedam kumtaru kajing mi snam kabut ya kajing benbrio namar ba andala benbrio palan kibrio kithat kisrai kisyo kidat mo ngan om sngau le ran ban yada yala ulong bat ngan om ri na u handre lada urlong sniu yanga namar jong u hangta kat ubayo sngau un kiar bak na u a banda don bapan kubum yak sentur jonga bat basyon mohor sbak basyon mohor sebak ya kermiang sentur jonga khnang bangan om bakla bat ba uthli jonga un om penjot yanga kani kade ka eke ka ba ni hapan perkhat mo a banda don bapan kubum yak ya ka sentur jonga bat ban son mohor sbak ya kermiang sentur jonga khnang bangan om bakla bat ba uthli jonga un om penjot yanga ni hapan penchonong rim nalade ti kani kaktien ublay kani kejutang jong ublay ngasungu ya ublay ti bon ki ba ngala pelai ki tu channel jonga bon ki mong bon ki dom bon ki bitar namar kem sngotu balai ba baro sikata ngaji perkhat hi ka imlang salang ya ladi wat iki khon ya ka tengah kihenmen para handrei ya ka bangang perkhat ngasngo bakir kilong kumju handrei kam sem lalong kumta tede na takadaw imat bahap ban hikai kumba hikai school hap keren kumakren ya ki khelung banang rit namar habanga sngap ba ndai keren da kaparsi ru ngasngo baki khamsta handrei ndalai keren klampoi sei bade na takadaw ba kata kajing start bade kebangang perkhat baki khamsta maki banyanga handrei kalong da khongpong pan kalong da khongpong tide na takadaw ba kinak perkhat pun kiba comments mo kinang perkhat thrai ba ngan da ka baki ben ngala ban du man siam lani ngan khang no ek youtube channel jonga lani ba ngan om kran shu ki video handre kam sem lalong kumta namar ngaklam yakran nakabta ka pisa ngaklam yakran nakamta ka jingi onam yo burom ngaklam yakran ru nakabanta ka ek jing mantoy ladi handre ngakran kumbanga jukran hi ladei habanga kran ha media haki social media haka youtube channel jonga leni bai kran bando ru ngakran bet kumni hi ti haba film sngotu ti kelli ken ti henry haba piken tho kandon jingmut ayu yang abangan reply kandon jingmut ayu yang aban penpai haba piladep kentho piladep ben kandon jingmut ayu yang bangan penpai kedai nak takadaw
hala ka jong kajing start bat hala ka jong kajing sngutu balada baro kin ngat kajing riam ngaru ngat lang ngam tre dari leiru namar ba ngam siamla penon buram ya ubrio kumbahang ni ki mani bat ki penon buram tang ya ukun ki klet ya ukpa kumtaru ngapat dei banga iben ya ukun lani ngan klet ya ukpa handre ngakan mau ya ukpa bat ngaburam ru ya ukun kumta hiru kalong ha kajing im jonga handre dei banga iben ya kanthai lani usenrang namar kumba ublei ulathau ya ki baro ar bakin man baha bat amdan hiru ubala ban im klem usenrang unu usenrang amdan hiru ubala ban im klem ka kanthai bat amdan hiru kano ka kanthai kabala ban im klem usenrang tede na kata kadau kajing yalam bakla bat kajing sya yalam bakla hangni kadehi na ka imlang salang bat kadehi na ka kompenya ka pembiang ti kam per kam sngo phlai ki baro ngan ong ipi ladang ni supendro tang haka ka jing sya elam bakla ban ong be khat arbor bat ka jing le jing kam tang sibor ngimdon kanong kentir ngimdon kanong rim ru ngimdon ndan jengmut ayu kata kanam ke burom ke balong tang halair Henry klem dapan kup burom klem dari hakar kum ke badai kani kalong tang kajing sya elam bakla ban mentoy mano omdei re ban pen baha kalong tang ban mentoy mano omdei ban pen baha ya ke imlang salang jungi la WE la pau sai kadar badai na kata kadau ba balei ba ngahap ban kren ya ka kajing sisa haba pau basai ti dei na kata kadau ba to nang ni sakmat lada kadang kano kaba ada dei ban ya pen i haki lempung lani badai ban pen i ha kano kajing yalang lani ha kano kaba dadon kajing ya khot ngubha lani kajing ya stu jengmut kamdon kajing ya lani kamdon hiru kano bangang persya ngam kwa hiru banlong uru bean ngam kwa hiru banlong uru klem an namar ba kai kabanga sngutu ke imlang salang kalong ba ngimla lat na ki kijing le kijing kam jungi namar ngasngutu ba lada ban iben yano kamlong kabade te henrei ai ba kinong sensyar ai ba kai imlang salang haki sinong kithau haki kon samla haki rutemen kenthei senrang bangin long kiba perkhat bangin long kiba adakar bangin long ba sngutu bangin kelano khenang ba inla ban im ha ka jing suk jing san hanrei kum kani karkom im ka bangin long manta kani ka kamla ban chan slam tede na takadaw ba kani kalong ka ka banga ngalang a haladi lani ngayu i halai jing langkot jing mut perkhat gi jonga henrei amla bani ai pat bangan kiar ru ngamla bangan phet ru ngamla bangan jengai nang ni ru ngamla dena takadaw ngahap sipun kut no daki iki jing kren ban teng along no kumat suong isu dialog klem la le ai tang marwei amla ban thau perthei ai tede na takadaw ba tungin kala na la dehi tungin skothu na la dehi khenang bangin lat na ki jing sniu jong kani perthei ti nganget ba mata kasngi kidon kiba lawan tre wan kata mo la thaj la jerem ti don kiba pit bernya ki kwa ban i ke video jonga to compare kai ke bro ndai to ai ba uble tre kandat hi tin lenti yangi seka jing bha kumba iwe nangi kemit lenti ke jing bha hake imlang salang jungi
Ikmil ti baki nong sensar. Haka jela jungi kinlong bala peniat bet iranti. Tianang ni sakmat kamdon kanu ke ba ngilong persya namar klem makiru ngimla bali ai handai tolong hi kibasian hala simet shua bangin jet kan dei ba ngin ong bet tang habayero mano kemut ngiru ngin siu bot teneng itu ngin perkhat inala de kan ngin ya ngap ikinia ki jutang ki jongki kan ba shua bangin jet ngin dawat benya kan handai ngin siu jet matla kum tu te kamut katangi hap sutu simet Tieto ai bo beli terkenrat unri unda sumar sukher yang abad ya pi un penbiang ha ke yangi ha ke jing tre jing ta un ai yangi ke jing ko jing kya ke jing i ke jing terli tang kini kentien hi ku beli sibun ni pi boro ku beli kamit pesuk komen